Kaseng Voice of the People Party menin kasngi kalai pautrik benai no pra arjab sau kalayo banwan here sa kishnong rim kabaha papo ke East and Hills District banwan ai kublay yaki pajba kani kadong gathan nakbanta ka jingkurshan ka bopura ka jongki yaw MP hakani ka election kabala dep hakani kasngi lai don banta nadu ki kertong MDC ki jongka ki bansaya airing no hakani ka election MDC spok ying dor ba thawan ka Gender Hills Autonomous District Council u samla da kinkor tangliang u samla Prince Suklain uba damewan hirambai uba Crosspa renta tiang utreshara jongka party bat kiwe de kibayawan ban senran hakani ka jingalang nakliang president rang ba jong seng ba adan mila sai mot habau yo ban ai ka jingkran hakani ka sngi uang ba menta kala dai ka por bat bala jan ka election kinsa dan sibon kita ki brio na ki ki seng san perthei ki ban sawan ban ai ka jingkular da ka ba shirkhei Henry ka seng VPP pan ka kular tang ka kata kalong ka sensyar ka khadar ka ba khoj nakabantao pa ba baro ka Tarang ijuhikai yegi candidate ke jingi bahaba village sigi ba wat jukular palat kampenduna ga jingkular ongan le ya ka ke bangade ban le ngan le ya ka ke bangala ban le kata ga ga nongrim ko jingi namar teng haki for election no ka jingkular ka ba shirkhai mo nrei ka voice of the people party ka ko ban kular tangkan ni banai ka jing shakri ka ba hak ka ba khod ban le ya ka ke ba dei ban le ke bangila ban le kum kin ngelam nginomong em ya ka bangi dei nginomong em ya ka bangila dei ka bangimla nyen hap ane krenshai ban nge biki pai ba ki snutu ba kamla ban long banong bakat badon ga jinge ngin shula ban wenglut nakaliang ga jingi ka don ga bangimla wat menta don ki basdang ban pinsutu bakla kini ki badon ha ka sarkar ki sang ban pinsutu bakla yu pai ba banong mentawla job MP tu UBPP tu pra tikhilipan jingrap nu pra kat ka badon pa shu pra UMP ni rap thangenu UMP yo sanklur shisnam nagamtal life hundred utli ki constituency lada bhi divide dau life hundred yo sanklur mot kan mi satang da ki khat lai lak tam ye khat lai lak ha ka wei ka constituency telar phia se ka khat lai lak ha ka constituency lami sanagi phawaja kan long ga jing pentrikam ka bamdon jimut larang ngimnang ban pentrikam ya kata ke MP scheme kadang he ke MLA scheme shi bon sha MLA yo adu arklur siteng sisnem tang ha ke constituency kat ba UMP yo sanklur nam ta life nriu nrei kin lei ban prisutu MP yo shibon kilipan UMP nama philei jit menangani kilek chigidu ki MLA jong pra ngidon sangut ki MLA ni krempat bat ya ka sensyar ka kata nakata dau pai ba udi benong bestat dei benong ho chen mo menta den biang tu ulai job MLA ulai job MP balai pa udang elik kerbe sesurat dang elik pelong meeting ngilong tek kum utu khna barang penkre benile exam matrik nadu kelas 7 kelas 8 kelas 9 uhap ban kre kot ban minot ladep ke kelas 10 uhap ban penkre sai ka 11 ke 12 baunyo banlet ya kita ki jingpuli lagalong banlet doktor lani banlet engineer bakumta ter kan simpor haduk benda pas ya ka kam doktor haduk benda pas ya ka kam engineer le si banai ke jing shakri ngi dang sangut ki amli ngidan hak opposition nalo kata kani ke sarkar ka balik bor empat dan sarkar kum kani ke sarkar ka bapiniar keput tam mi ki MLA jong upra ka scheme ka mangini banior ki mai ki setlut ki khangla lut ki kampenroi hagi constituency ki jungi kar komle ka jungki le i kumba kata ka pisa sarkar ka di ka pisa ka jungki ma bat balai ki le kumta khanang ba kita ki constituency ki jongi ki patba ki bedon lagi ni ki constituency kin sa khnyum kinong ni uba arden wala lapmi sanggale syabar constituency le jong jule ye nei ga ki bangila ban le ngile ngi pendap ka meli scheme ngi sam abashit oshai shinear ngimbat ka ki bangila ban le ngile nei ba ka sarkar ka khanglat khnang ban penthut yu patba bo patba unum kersang
Mana ka mentoi banjit ni pra syukur be. Ni krempat mangi ka bor sinsa. Nak tadang ni hapan pensyai. Ye kipai ba ye kiniru bagi pai ba kim snu thu. Tendai la kipai ba kim snu thu ngin le yu mangi. Nyemla ban le. Mam dei mangi ke babat ya ulakam juga sinsa ka khara. Ndai bang apet pat ye kita ki Emily bang alek keleng gini ki constituency ngalap babun ki constituency ki badan ni kita ki Emily ki badan ka sarkar ki sadin la piang ke linti ke singkin piang ke ombam ke umdi kata ka jing sadin i ka khampalat bani ka constituency ke jungi bangim dan ka sarkar ke nomor kata ke ai ki bangi dan kam kalong baki pat ba kin snutu shai oh ni snutu ki pat ba kan sabale e gini ki sngi kat sabale ngade snu yok mensim syang snu syan namar le kat sabangi keduk ki pagam ni menta longkat balong hadu bangin dayo ya ga bor sensar ngin ala yau pra ngin sabisar hadien kata ka bi ke jing snu thu ka bala rung haga jimut ke je prakhat jong ki pai ba wat pinbi da gumno but ni community ba sai sin ling bagane ke MDC election ka balong semi final kan de ke jubab ko pai ba un ai ya kita ke babat ya gabor sensar banong katu labyang kani kala de ka por bangi kum ki pat ba ngin alat ya kani ka parti thmai bakan sensar halor ka takan nongrim ka bakhot ka basuba ban ngin pet ngin thmi kum ki pat ba ki bastat bangin long ki ba pet ngor tingi kwa ban yai pen kan mau na ka por ka por ki pat ba ya kani ka jingat lenti ka jing bat ni don ru ka jing shane aku malakran mane dau ba dami wani ka jing shane ka jing kam dai ha ka bor wa ka jing la ka jing ka jing shane ka jing kalau blai ubangi shakri uba i ka donut ka jing bangi dan tanggawe baka tagalong ka jing trang ka jing angnut banwan ra ya ka sinshar ka kharar ka bakhut ban pintikna ban ai ti pateng hagi longdin mandin ya ka ri ka baruspa judgment riu ka bayetli bat ban wan pat ka jing shngan sai sien ya ka ni ka pateng pakit ka banwan hadin jungi kata ka dei ka thong ka bangi ni kwa ban ni lek keleng kumni klemman thai klem tengkai shu yala ka jong ka met ka phat ka bor phat ban lek bani kundu iki pai ba ladam dei da kata ka mensim la dei ban ong teng asa snong rim malawan dengan le ipi to ngan le no sikui snong ringi kwa hi bani kundu nomor ka jing kundu bana ka posh ka por ka pen kan mau kanang pen scam ya kata ka jing snutu baga jing dei ka jungi ba ki pai ba ban i kwa aru ban ong yepi ki pai ba baga voice of the people party ka kren ni kini ki candidate baru ba kemau ngi de ban don ka jing dei ka ba jan ba upai ba ngi de ban don ka jing dei ka ba jan ba upai ba ngemla ban pet no upai ba ha ba upai ba udon kami nama kata ka por ngi sedang ye ka kam ngin hikai be ki pai ba ye ka ei ka bangi dei ban le ye ka ei ka bangi la ban le ngem don kam ban pet no upai ba anda upai ba la ai ka jing shane ni kren nama ngim kwa baga jing dei ka jing bu upai ba kanong tang sisen sam snem lene lai banai sau banai show election kan ha panong shilinter mga wanang tairu ngan hak ngawan malaka pors ni ngamdon kata ka jing snow kho nyok mensim manong bangawan jubor justiem ngakmen ka mensim abang yo lat banwan mereka sapoi ke por lesi ka ba andang ila don haga sorkar ban pentrun iki kam nganum la ban suan malaka por ko magalong mentah mereka kampat haga ta por kin ya chakmat kin tulun nagam ta ka bit ka biang jongginong shong shnong gajing te sai si nagani ka por ka ba mata iwan haga ni ka shnong ga jopi ban yai pen kan mau ya kan ka nongrim ka bangi ngilayan badru ban pen pau ya kata ka jing snow ka jingi hakmat jongpi ya ka bangi lala ban sei ya uni kortong na ka shnong ka jongpi bangi da community ba ka shnong ru kanai ka jing kershan ka baklan ya kan mau yangi ka jing dawai ki jongpi mau blay on ai ka jing start ka jing shampang on ai ka jing siam but on ai ka bor bangi la ban yang scam bangi num klam hakita ke jing tinju ki bangin samat haga jing at lenti ke jing khnang ba ki longdin ki mandin ke jing kinyo shisha ya kata kalawai ke basngan bat kalawai ka badon ke jing termen tegane ka por ka pamenta kum ka dak jong ka jing kershan kum ka dak jong ka jing pen scam ya kata karai ka jong pi banyai kershan ya ka voice of the people party kung mapila ay ka jingkersyan hagani ka MP election ngira community bawat kitu ki bampat kersyan
hagani ke MP election, hagani ke MDC election, kin wan banai ke jingkashan. Dan sibun gi pen snow ini. Pek hak MP te to ngimpat snow yala alat baka Kongres. Namar sethi te ngidang snow, hak jing perkat ka jingi te ngidang snow day ban pa ai ka Kongres. Ndai hadin ke MP te latikna MDC Shahmat ngin ai ke jingkashan ya ka Voice of the People Party. Dai namar kata ngingi bu thong gum ka party. Bana ka sanpo santam la ka shispa kinong tep boot. Kiba ai ke jingkashan hak MP election, hak election MP berang shidap. Menta ka day ban kiu syaka nyopo na ka shispa. Naginong tep boot baro ke banisim menta. Hagani election MDC lagalong ha Giant Hills lani ha Castles ngidon ka jing snow tikana ngidon ka jing snow scam bagi bon gum kita haman lagi constituency ken pai nomor ki pat ba agini ki sngi kila start nyemben nyeno no ndrengi pet ya ka lintia nyaban kren ya ka lintia jong kita ki we ki seng san perthai kumno bagi penbi yu pat ba south nem shipo banai ki trailang ba ke NPP Arbanai Shwak election Kimino Kiong Bamlong ke NPP Ngatarai Kitang Kenbi yu pat ba Nrena kalian ke Voice of the People Party Kayo Ishai Bau pat ba Jongi menta Ula start Upat ba ula snutu Upat ba umbi su Kata ka ke jingi But nganget kanong kumta Wara ka ke sinong go jopi Kanama kata ka ke por ka pamenta Ngakarpat ini Kibaran ni baro Aling ini turlang sini Shahmat